Kane ka dei ka Batesi TV. Tang shi sngi hadien ba la mih ki khubor halor ka jinglap met ïap kynthei na ryndang briew Mawlai Mawïong ha ka por step synñia jong ka 14 tarik mynta u Naiwieng, halor ka jingsuba ba la wan bret dusmon hadien ba la dep pynïap shuwa ïa ka. Ha ka step jong ka 15 tarik la wan ban kam ïa kane ka met ïap da kiba ha ïing ha ryngkat ka jingdon lang u rangbah shnong na ka shnong Sumer, Ri Bhoi District, kiba la ïathuh ba ka dei ka met ïap jong ka kong Rosemary, 32 snem ka rta. Ïa ka met ïap jong ka Rosemary la aiti sha kiba ha ïing na NEIGRIHMS Hospital. Haba ïakren bad u rangbah shnong, u Bah K Sumer, u la ïathuh ba katkum ka jingujor kiba ha ïing, ka long ba katei ka longkmie ka dei kaba buh dukan bam ha Sumer bad ka don lai ngut ki khun na u kpa uba la khlad noh 3 snem mynta. U la ïathuh ruh ba ka la mih na ïing ha ka sngi U Blei ha ka por nohphai sngi bad la ki para ban wan Shillong, hynrei kim shym la poi bad ki la leit kai bad u paralok jong ka uba la tip kyrteng kum u Ban, uba shong ba sah ha Mawlai, uba la wan buh ïa ka ynda la miet ha ka por 10 baje tam eiei. U la ïathuh ruh ba la don u rangbah uba la wan wad ïa ka haduh kumba saw sien ha katei ka sngi, bad ïa une u rangbah la tip kyrteng kum u Dondor Rymbai na ka shnong Liarkhla. Te na ka liang jong nga, ma ki bahaïing ki pyntip sha nga. Nga leh bahaïing jong ki. Te ngi la ai information ïa police ba la don ka jingjia kumta mynta. Naduh sngi Sunday 1 baje shiteng ka la mih na ïing. Te shimet ha ïing kam poi. Te ki la pyntip sha nga, nga la leit ha ïing jong ki. Te marmar nga la pyntip sha police station. Te nangtu ngi ïoh khubor ba ngi don ki pulit napoh Mawlai PS ki ïoh tam ïa kawei ka dead body. Body kynthei. Te marmar ngi poi shapoh Mawlai PS, ngi leit pyni ïa ka dur ha mobile jong ki, ngi ba ka dei kitu ki briew, ka dei kitu ki briew kaba jia. Te mynta la confirm ba i dei? Oh, ngi la confirm ba ka dei kitu. Kyrteng ïa i? Rosemary Mawlong. Rosemary Mawlong. Katno snem? 32 snem ïa. La don khun teng ïa? Lai ngut ki khun. Kynthei suda. Ka i jong phi lehse kum rangbah shnong ka dei ka murder case? Kata sngi jingjia jong ngi don uwei u briew ba wan wad ïa i. Lai sien saw sien ba wan kylli kan. Ka jingsuspect jong ngi ka long ba uto u briew. Lehse u don ïa i bad i ngim tip ïa kata. Ne ka jingwad jong uto u briew ka long ba u la wan wad lai sien saw sien. Te ka jingwad i jingdom bha. Te ngi suspect beit ba uto u briew lehse u la don kti ïa halor kane ka kam. Shuwa ban wan ma u ne ini Rosemary shi i don. Tap ïa na rup. Em, i jingjia jong ngi ka long 1 baje shiteng na ïing. I jingleit jong ngi i ong ba ngan leit Shillong, leit thied i jaiñ second hand ba la dei por khriat. Te jingmih i na ïing te i jia na ïing. Te ki bahaïing kim tip ba i leit shaei. Te i jia na ïing te namar ki don ki bahaïing kiba sah marjan phi. I nang mut ba ki la leit sah sha ki bahaïing. Te khlem wad shuh. Te mynstep pat sngewphylla ba re. La phone ruh ym ïoh shuh, mobile ka la off. Te ki la wad ba la shisngi shitu shitu kim lap, ki pyntip ïa nga. Ïa kata ka por phi ong ba i leit bad ki khun ki jaiñ ne. Hooid. Ïa mynmiet haba la wan ha ïing ta ki khun ki don ha bad no ba. Em, dei ki khun ki dei ki para kiba la kham. Para. Ki leit lang bad i. Leit lang bad i. Te nang leit lang bad i hang ka jingtip jong nga ba i hiar hapoh Damsait. Ha Damsait don ki paralok. Rosemary. Hooid. Te don ki paralok kiba ïakynduh ha Damsait. Te ki shongkai bad ki. Te uta u paralok ka jingtip jong nga ba u la wan buh i hapoh shnong jong i. Kumba ha ki por 10 baje ne 10 duna kumto ka jingtip jong nga. Te nangto pat ngim tip ka jia ïa u shadien ka bun. Ka dang ïoh jingtip ba lap ka met ïap te ki leit peit ba. Bad na ka liang bahaïing ki la confirm ba. Ki la confirm ba ka dei. Te haba ïadei bad kane ka case na ka liang bahaïing la dep ai FIR sha ki pulit. Oh, ki la dep ai. Ma la dep kumne mynta u briew. Kat ka jing ses ka ïoh khubor nga mynta ba ki la arrest ïa u briew. Ïa u briew ba. U briew ne ki la ïa marwei shatai. Ki lah ban tip kyrteng. Donbok Rymbai ne, Donbor ne, Donbok Rymbai kumta. U dei pynjah ki rangbah shnong ito ki lain situ hi. U dei rangbah shnong ne ma? Ha. Uta u paralok ba ki leit kai mynstep kyrteng ïa phi tu? Uta u paralok ba leit kai mynstep tu dei kyrteng Ban, ki ong Ban. Ban ïa? Ki ong Sah Mawlai, tang tip Sah Mawlai. Kane ka dei ka Batesi TV.